Ka latynrai traditional food stall kadai ka wei ka group kabalaseng da kilongkmi bat kiriu rang ba jong kisnong mawtneng riboy district hakani kisnong kidon ginorwai ba pawnam kajala kabaki khot nalathiar traditional music kani kisnong kadai ka wei kabalayo kum kata ka kerdan model village hakabaya dai bat ka jingjer ngam kiding kisej bat ka jing khoit jing suba kibriu hangni kidai kibriu kipabaha bat kibaya teli baha hakano kano kam u MP ke shillong parliamentary seat ru ulawan ban yok jat hakani ka jaka badru ban bam nya ki jingbam khasi ki balapen kre bha deki try jong kani ka dukan bat ki jingbam ru kilong ki babang suda namar ki de ki jingbam khasi bapaka phila ban wan hangne bat ban mat dalade ya ka jingbang ki bam ki di badru bapin sakhi dala ki jong ki khman ya ka jing itnat kane ka jaka